Kani kadai ke Batisi TV. Bat pidang pet ya ka khubor baman kasngi belawan ra shapi da ka rupa. Bapentingan bat penbha. Ka Meghalaya Asha Workers Union kala dawa na ka sarkar jela bakan pelaj no ya ka tulap ka basa pengding nadu usnem arjar khatar bat nolor kiwai pat gijing sio bakidei banyo kum ka Asha Benefit Scheme ka basa kut nadu usnem arjar khatsan arjar khatn reu hado menta ka jingsio bakidei banyo na ka Meghalaya Maternity Benefits Scheme ka basa kut nadu usnem arjar khatar ka bayraneng ne ka honorarium ka basisnem ka JSY ka bala sakut lah nreu benai kenti bat kiwai ki mat jingdawa ikong Mira June Merchang ka balong ka General Secretary ka Meghalaya Asha Workers Union kentuk ya ka Sorilang Marbo ka babat ya ka kerdan Presiden bat ka Sony Kharjana ka balong ka Nong Aibut habakren ha ka jingalang bat kilat patai kubor ka balalong ne ka singi ka Lifeway Tarik Urizau Arhajar Khatpra ha Shillong Press Club kilayatu bakane ka kenhon kala penlong ru da ka jingaki persya ya ka sarkar nadu ubnai nailar mentau snem ban penbor ya ka sarkar bakadai ban pelaj no ya ki jingsio bala pensa pengding da ki snem bat ki benai di house ne marja khat asha khmat kiladon ki jing keren na ka sarkar bakan siu ya ki asha kata kadai ke pisah lor ke MMBS ABS ke baka sarkar kemut ban siu ABS kadai ke Asha Benefit Scheme but MMBS kadai ke Meghalaya Maternity Benefit Scheme kini ke ABS kadai ke pisah ha ke baka sarkar ke siu double ya ke jingyok jang ki Asha kata kemut Syihajar kanwan ha ke lain listing jang ki Asha kanwan na ke Central next tekemut na ka state part kin siu ka ni tu jingyok jang ki Asha la dadai Arhajar ha ka shibanai ki Asha ki tray kemut na ka state kin double ki jingyok jang ki ti kani ka dai ki jingkular jang state but kimle ai ni ki klam ya ka bisa kumba ki la kren kidan hi jaka ki balayo ya ki ABS sin license but kidan ki jaka ki ba klam yo sa ke MMBS kadai ke pisah ke baka sarkar haga jingelang jong Dr. Mukul Sangma menbau dang long CM kani ke pisah kadai ke Meghalaya Maternity Benefit Scheme kaba kulari ki asharu bat iki long kemeru kani ke pisah kadai ba ki home delivery bat ki institutional delivery ki home delivery kin yo Arhajar ki long keme bat ki institutional delivery kin long 1,000 but hangni Syihajar ke home delivery kan long samspa iki Asha institutional kan long Syihajar iki Asha kani kedai ke pisah ka ba niwan hangni ban pensngol ba ka sarkar kedai benle ai no ini halo ki demand suni hangni ko di ka balingkong let na do ka shipho tarik jong banai basan nila persyang banlet cha head minister Uhat Minister gila let Uhat Minister habis potong jumlah besar jangan tahu senam nilara demands jom ki Asha nomor bagi pensa kata kepisah kata kepenting mani bagi dia bensir ki Asha nadu arja khatsau syakman hadu tel dia tinang ta kata kedai ka Asha Benefit Scheme kumbai Presiden ila omta nang ta sekawai pat ka scheme kedai ka Meghalaya Maternity Benefit Scheme kata nadu arja khata te katukat ni ki incentives ki bayo na ka kiti ki por hau manai me kidan ki incentives bagi yo na ka central ru ki long backlog means ki live na ki saw na they kat kum notification bagi yo chinte panaka na ka central ru ki a bagi dimensio month wise month ka long regular na ki pen slam dan ki bag sok ko na don ru banai dan ki basok ko chisnam te kum ka honorarium jong ki ka bahap ka bawan na ka central bat ki kum ki HBNC ki JSY bagi dimensio man ka banai bitik tik hindi khamla banai kumta hindi na kata hindi ka main ka balingkong mentang ni demands ba ki ABS ba ki MMBS ba ki dibensim di nagalyam ka jom ka body bro ko ka long ba ki ong ba ladaka state hi kam siu ya ka pisa la kum no 50% kumot kinam sang ya ka strike but happen to strike ru ni ai kata ka ba nadu ka hotel jom na August ba ru ipha ru ba ikat pat ru ya ka state hi bakan aya ka ya ka proposal jonga proposal letter nakaliang jonga state bakin aya ka state share ka bomot bet ka state honorarium state share ka mot ba na ka central ada ka ay kum kitu ki incentives le na ka state share ka de ban ay
Dia kajing keren jongi hapo state akan punya terik lu iklan pula lah dengan pihak DM ke proposal ada syaga state government ni ba nak kamta state share nak bagi Asha. Dia kajing keren jongi kalau mbela lagi angkan di kiyo ke state share why na di Asha kimio. Namar bahagas namar hadukan mentah ki Asha kan ni kajing register kalau mbela lada kitrai kiyo lada kitrai kiyo suppose mentah ki Asha lagi syong kitia kipam shimna ana kindu na incentives kanda lada kiyo ke state share di kiyo tang syajan na khatsan spa means lada kipam kiyo kumbayo ki anganadi kata de kajing tua jongki nakaliam jongki Asha te ngatharai ka adu mentar ki kan promise bagian ya kata proposal letter but dia kemainan sebangi ngiyo aka punya terdu ki kan thok itu bagian ya ka proposal letter nakaliam jong state syaka di pak syaka state government katkum ka jingya perkhat jong ni kum kinong ya lambat kum ju rengkat bar ka jingya rai lambat ka isi meeting hi ila rai badali ring no moeng ya ka strike ka ba nakaliam jong ka NHS mo department kim pat aya ka pula ka bakin siungi kum ba 10% na isa ka bani de dan yo bad kum juro lada nakaliam jong ki kim pat pha ya ka proposal letter syaka state government la banta ka state honorarium ka bangi dawa nakaliam jong ni la rai ben magin sim ya ka strai